Amen. Ko para bayid hautrai Jesus Christ. Kapor Jubilee kalong kapor ban pai din bad ban page shakamat. Pai din namar bale kumba ong haka kitab Leviticus. Dangan bakalar po sawar pesan. Ngipuli kapor Jubilee kalong kapor ban puson jiliu bad ban pinbiang nagabinda ka jingdon kam jongki wei bad kumjuru ban pinpait iya ka jingim bad ka jingyade jongi badu belai man kapor habangi rake ka Jubilee ngis ngongu ya ublai nagabinda ka jingim balangi im bad ban pinbiang iya ki jingduna ha ka jingim jongi nangda ngi peisha kamat namar utrai ubay izune unsanang pinbiang ia kabaduna haga jingem jongi namar ngi barabor ngi iai lempa ka jinge jing shitom jing duna henre kadbang ilap ya ke jing duna ngistang bani oi don sakawai pat ka rukam ngilaban pinbiang ya kane habangi don ka jimbakala haga jingem jongi ka jimbakala haki kai yangi ladang yason long badu trai ngilaban penbait ya ki jimbakala man ki jimbakala man ki jingtuna kalong ka jingi kai jongu Chris yangi baladang ishania hawu ngilaban job halor kata ban ka jingim badang sa kalong ban pei shakamat ban kemilendi ya ki bamayan ki bangim yo I bad da ka bashania tilli tillan ya utrai ngi yai shakamat kane kalong ka jinglong bad ka jingkot jang ka Jubilee man ka por habangi puson namar utrai upendon kam yangi ngilong tangki ki dakishin jang ka jingir jongu bad ngilong tangki atiar jongu arpo sans nem arpo saus nem ujisu udang pendon kam yanga kumga atiar jongu bad lemba ka bor jongu lempa ka jimpensle jongu lempa ka jingir jongu ngala banlong kata ka atiar kaba katkum ga donur jongu katkum ga jimur jongu henre don bun sin ha ka jingim ngam shimla im katkum ga jimur jongu katkum ga mon jongu bad wat kataru ula pendon kam yanga haka kum ga atiar jongu ban pin priang ya ka kubor baba kane kalongka jinglong kaba ngapeit ngapuson hakane kasni bad ngapei shakamat namar habang ngapei shau jisu ngakarmen ba unsa ai shushu yakabor bad ngas ngokumen hakaju kapor mindausnem kalanga Jubilee jonga balang bad Jubilee jonga jingkermen namar ngiyait pilgrim te kane kalonga jingkermen jonga ba ngala banyait da ka jingkermen ha ka ba unsa penbiang ia ka ba duna ha ka jingim jonga lese un kampen janai yanga kanamba ka lendi yait pilgrim jonga kanlong ka ba kam koid bad ha ka gospel min da kasking yusngo kumno ujizu ulayai tre ulayai shakri ulayai penbiang ulayai penkoid igi bruyu haka jinglong bruyu jongu bad ulayai kerku ye ki bruyu ki ba wan shawu kalam karnga kali kalam snow tolot kalam perkat yalate bad ngi barong ngi don ka mensiam ka ba ngila ban yopidiang na kaneka gospel mentakas ngiru ngi haban yai shakri ya ujisu ngi haban yai trailang badu jisu man ka kelip mat but ngi yusnguru hakaju kaneka gospel ujisu ula leit rung sha ka ying jongu Petrus kabamud hangne ngila banong ka ying jongu Petrus kalong ka balang badu jisu hapedeng babun ki kam ka ba ulale haba ula yusngo baka don ka jington kam haking ka sem jongu Petrus kumu upa bakuit ya uban solong hakamatu jisu ujisu shim la kentait yawu ula maresha ying jongu banyarap yawu
kabamod mangi jingkerku kawan syangi na kabalang. Ujisu penbiang na kipo syakipor ya kiying jungu Petrus. Ujisu pendap syoin ya kiying jungu Petrus kabamod kabalang. Ya kabangi dona, ya kabangi don kam ni yolut na kabalang namaru Jisu ju kintait ya kabalang namar kabalang kalong kamet bamayan jungu badu Jisu udang id ya kabalang. Ujisu peit ke jing don kam jeng kabalang namar mangi iwei pa iwei ngilong ki dakot jeng kabalang. Badu Jisu yai sekri ya kabalang ban kindiu ya kabalang habadon ke jing talon habadon ke jing duna kumbang yus ngau hakabalang bon sin don ke jing duna lese hak jing pinyai jeng ki bahalor laban don ke jing duna lese hak jingim jeng i bangit kalaban don ke jing duna lese don gi por ngi kelon don gi por ngi talon don gi por ngi ngau jaitu bad hakita ki por Ujisu wan rung hakiying jongu Petrus lese ke kiau kurim jongu Petrus kapang kashitom katalon lezi ki kakyau kurim jongu Petrus hangne kalong ki dekot ke babaro ke bayade bad kabalang baro ke bapai sumar ya kabalang nadu kinong yalam hadu ki dekot bad haba ki kyau kurim jong kabalang ki dekot jong kabalang katalot kapang kashitom Ujisu upeit ya ke jingdon kam badu wan maresya ke jingdon kam badu penbiang ya ke jingdon kam bad ngius ngau bad hadin kane Ujisu ula mibiang ula pei saudong bad kibriu kilawan syawu kilawan tur syawu kibriu babun jaid kibapang kibashitam harukom kilawan bad kibriu kilawan ban pendia hadu janmi ula tre kane kadege jinglong jangga balang Ujisu ut yai tre hakabalang. Ujisu ut yai tre hapojongi. Ujisu yai tre daki sapki pongjongi. Ujisu yai kindiu yangi daka borjongo but ngidon kamban ya tre lang. Lese ngide balong kiba wan yalam ya kibriu ya ki mensiam jongi briu shau Jisu. Lempa ka sap ka pongjongi. Badu Jisu kloi ban aten dia ki, Ujisu kloi ban pediang ki, Ujisu kloi ban kendi burom ki, Ujisu kloi ban penkoi dia ki. Haba ngiwan yalam ki briu ka jingkot jonga ba jompi kamda me minta kasngi kadba ngasngungu ya utrai nagapinda ka jingken jo arpu san snem jangka jing shakri ya uble ngidon kamban sautu ya kane ngi haben traishitam ban wanyalam ya kibriyo shau Jisu syaka balang syaka jingkul jangka balang bad ya kabatam Ujisu hi un sepinbiang Ujisu hi unle henre ngide bandon kibriyo bakloi banyalam iya kikun jangu shau Jisu syaka balang badu Jisu un kerku un kentu kinbam iya ki daka jingit ke jangu un penkoit penkia eki daka bor jangu un kersiu tia eki naka jingyu tia jongki bad kin sa shem kin sa lap ya ka bor jangu ko himmen ko para haka jingim jongi vei pai vei Ujisu ubu ya ka kameram kumne ngi vei pai vei ngi don ki kameram nga kumulento ngi kum ki rinium ngi kum ki banget ngi don ki kameram ban pendep ban penkalain ya ka balang bad man ka por ngireke yaki jingkandang lindo kan man ki por ngireke yaki jingdap snem jongi jingkandang lindo jingdap snem jongi rinium ne jingdap snem jongi jingyato shonkurim ne jingdap snem jongi baptisma jingdap snem jong kanu ka jingim jongi ngidi ben sawoto utrai udang kemelendi bun kie baron nangi bad ngide ben pen khalai nia kabalang ngide ben traishitom na gabinda kabalang ngide ben kindi buram iki buriu badon hapenenge jing talod kumba Ujisu le kumba ki apostol kilele kumba mangi iwei pa iwei ngide ben le haka jingim jongi tongin sngongu ya Ujisu na gabinda kanekas por kaba Ujisu la ai hangi ban kindi buram ye ke jingim jongi kindi buram ye ki we ki batalod lemba ke jing duai jongi lemba ke jing yasai jongi lemba ke jing karshan jongi lemba ke jingi jongi lemba ke jing snolem jongi lemba ki dakishin jonga jingid kabangi penpau haki himmen ki para man ki kelip ma jonga jingim na marngi baro ngia trelang bad ka kamba jonga balang ban kindiu ya ke jingid bad ka buram jongu Jisu
Jisu bait karku kardo yangi ivei pa ivei. Kiba wan shimenda hakane ki Eucharist bakuid kumjuro kiba shimenda online pensla yaki baro penkantang yaki baro ba ngi kumki kun jangga balang kidakot jangga balang ngilaban kintiu buram yame man ka kelipmat namar memju sange ben karku yangi memju sange ben pen khoid yangi memju sange ben wanjingo yangi wanjingo yangi kamdame ko Jisu ngasngu yameru nagapinta kinigisnem balaleitno hakajing syakri yame hakajing long lindo menangkarku kardo shushu yanga bangandup laban syakri ya upai jame kat kum kajingang nu jangga beneng en yaro ya utrai Jisu Christ na